khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Seng Kur Hynñiewta Seng Kmie Central Body kaba la long ha ka 3 tarik u Rymphang 2024 ha Multi Facility Centre Lawbah, East Khasi Hills District, ka la ïoh ban sam khusnam sha ki saw ngut ki samla kiba la wan shakhmat ha ki exam bapher bapher, bad ar ngut ki samla shynrang kiba la ïoh gold medal ha Meghalaya Games kaba dang shu long ha Tura dang shen. Ïa kine ki khusnam la sam da ki nongkitkam kiba ha khmat jong ka Seng Kur Hynñiewta ha ka jingpynïaid u Bah Gopal Stone Hynñiewta uba dei u Vice President, ba la ai jingkren kyntu kynpham da u President ka Seng Kur Bah J Hynñiewta, ha ka jingïadon lang ki longkmie ki longkpa, ki samla bad ki hep ki barit, ha ryngkat ka jingpynshit pynshngaiñ ïa ka jingïalang da ki jingrwai bad ki jingshad na ki samla ka Kur Hynñiewta. Kane ka jingsam khusnam ka long kum shi bynta ban ai mynsiem ïa ki samla ba kin nang lah ban bteng ha ka jingpule bad ban ai mynsiem ïa ki hep ki barit kiba dang pule ha ki skul ki jong ki. Ha ki kot jong ngi thoh ba na ka thoh shibun ne na ba ni na ka thoh ni tai tali. Te ka suk ngi kum ka executive committee ne ba te trei kam ban ai ki certificate kum da da da. Te kaba ar ka long ka rukom ai jait kaba nga tharai ka kyrpad ïa i chairman Steven ban buh ïa kane ha kumne ïa ki agenda. Namar teng teng ha ki pyrthei mynta don kiba ai jait bad kpa bad jait Hynñiewta. Teng teng kato ka mar ka aiñ kam shah ban leh kumta. Bor ngi tip ngi burom ïa ki kpa jong ngi. Tangba hynrei ka kum ban bud ka kum ka dustur jong ka Khasi laws kaba ka customary laws kaba ngi ong. Te kata kane ki ba nga kwah ban kyntu ïa lyngba kane ka meeting. Namar ba bun hapoh khamtam ïa kine ki, kane ka kur seng kyrpad ka long ba mini ka long ba ngin ïarap ïa ki baduk basuk jong ka kur ban kyntiew ki imlang sahlang jong ki. Te kam pynpeit kine ki kur jong ngi bun ha kiba don hapoh ki kyrdan bapher bapher ki department jong ka state, central, ba hai pei. Long ki teng kim wan sha kine ki jingïalang jong ngi mo, ba kin ai, long ai jingmut, ai mynsiem ïa ki kumno ba ngin kyntiew ïa ki kur. Te lyngba kane ka meeting nga kyrpad ïa kito lada don ba ïohsngew lyngba kane ka media ba ki dei ban ïasoh lang bad kane ka kur, kane ka kur jong ngi, kane ka seng kur Kur Hynñiewta. Tang ba ngin lah ban kyntiew ïa ki kam kur. Te tang ka por kam kane ka la ïaid stet, te ngim mut kin shuh. Tang ine i ktien, khublei shibun. Ai nga sngewsarong. Bad nga la bat ïa kane ka kam, kine ki founder ha ka seng kur Kur Hynñiewta, kane ka founder, ka ruh ba sdang, i ba kiba ïatrei lang kat bad nga ruh ba sdang bun kiba U Blei u la shim noh ïa ki. Sdang ïa nga. Te ki la ïa ong ïa nga ba ngan kiew, nga ong em, ngan ai lang kiwei. Bad nga sngewbha ainguh ïa U Blei ba u la ïalam ïa kane ka seng kur Kur Hynñiewta. Ba ngin ïoh ïa i Bah Johannes Bad Hynñiewta ba i la pynkohnguh ban long u nongïalam jong kane ka seng kur Kur Hynñiewta. Khamtam eh kaba la sngewburom eh ka long ba i bat ïa ka kyrdan kaba heh kum u Chief Engineer jong ka MECL hangtei ha Lumjingshai. Kum ka dak ka jingsngewburom ba ngi ïoh ïa une u rangbah ha ka liang jong ngi kum ka seng, nga khot lang ïa u rangbah ban ai ka jingthap kti, khamtam ïa ka jingkren ka liang jong ngi.